To ha kane ka por nga sngewnguh ïa U Blei ba mynta ka sngi nga lah ban ai biang ïa kane ka jingkren. Bad shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jingkren sha phi kumba nga ju kren man la ka Sunday, nga kwah ba mynta ka sngi ruh ngan shim biang ïa kane ka kabu ïa kaban pyntip sha phi bad ban pynkynmaw ïa kaei kaba ngi la pynbna man la ka por. Khnang na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi ba phin dup kynmaw ïa kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa ka program kaba ngin pynlong hangtei hapoh Meadow Grande Hall hangtei ha Jaiaw, Seng Khasi. Naduh ka 29 tarik, 30 bad 31 tarik ngin pynlong mynta u bnai March 2024. Ha ka 29 tarik ngin long ha ka por 12 baje. Kan dei ka jingïaseng jong ka jingkhawai U Trai. Bad ngi kwah ban ai ka jingkhawai U Trai ïa baroh kiba wan ha kato ka hall ha ka por 12 baje mynsngi. Ngin don tang kawei ka jingïaseng ha ka 29 tarik. Bad ha ka 30 tarik ngin long ïa ka jingïaseng paidbah ha ka por mynmiet, kata ka dei ha ka por 5:30. Ngin long ïa ka jingïaseng paidbah ha kato ka jaka. Bad kumjuh ruh ngin long ïa ka jingïaseng paidbah ha ka sngi Sunday, kata ka dei ha ka 31. Ngin long ha ka por 11 baje mynstep. Bad ngin long ruh ha ka por janmiet ha ka por 4:30 janmiet. Te nga da ngeit ba lyngba kane ka program kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Ba phin pyllait por, nga kwah phin pynkhreh ban wan sha kine ki jingïaseng baroh lai tylli. Nga kwah ba phin shim kabu namar ha kane ka jingïaseng U Blei nga ngeit un don ryngkat, ngi la duwai, ngi la pynkhreh. Bad ngi da khmih lynti, ngin ai online ïa ka ruh ha kane ka jingïaseng. Bad ngi da kwah ruh ba ngin ai sha phi ïa ka jingshakri kaban wanrah ïa ka jingpyllait, ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingkyrkhu sha ka ïing ka sem, sha ka jingim jong phi shimet. Bad kaba ngi sngew kwah eh ka dei ba phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor, kaba long tang ma ka ka jaka ïeng jong ka jinglong mynsiem, ka jinglong Khristan jong ngi. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi, nga ngeit ngin sa ïakynduh bad phi ha kato ka jaka ha ka 29, 30 bad 31. Te mynta ka sngi nga don ïa kaba ngan pynhikai biang ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Nga dang shu dep kren mynta kane ka taïew ïa kawei ka jingkren kaba nga ai kyrteng Wat Shim Hi Ïa La Ka Jong Ka Jingim. Bad nga ïoh phone na kiba bun ki briew. Don uwei u briew ba phone sha nga ba dang don ha ka jinglong kaba lehse ong beit da kawei ka kyntien um pat dei u Khristan. Hynrei u don ha ka jaka kaba eh jong ka jingim, u la mut ban shim ïa la ka jong ka jingim. Wat lada u khlem long Khristan, nga ngeit dei U Blei ba ïalam ïa u ba un sngap. Wat lada um sngewthuh lut ïa ka Baibl, hynrei kato ka jingkren ka pynlong ïa u ba u wad ïa ki number phone jong nga bad u phone sha nga. Bad ynda u phone sha nga, nga ainguh ïa U Blei ba u ïathuh hok ïa ka jingïakynduh. Bad u la mut ban shim ïa la ka jong ka jingim, hynrei ynda u sngap ïa kato ka jingkren, u ïathuh ïa nga, u ong, nga sangeh noh namar nga tip U Blei u don ka lynti kaba thymmai ka jingim jong nga. Te nga la ïasyllok ïa u, u la pdiang ïa U Jisu Khrist, u la phai sha U Blei. Bad nga ngeit U Blei un pynlong ïa u, bad ngan nang ïai ïasyllok ïa u na ka por sha ka por. Te mynta ka sngi nga kwah ngan ai kane ka jingkren kaba nga ngeit kane ruh kan don jingïadei bad kato kaba nga kren shaphang Wat Shim Hi Ïa La Ka Jong Ka Jingim. Namar nga ïohi ïa kane kawei ba ki briew ki shait shim ïa la ka jong ka jingim lane ki leh, ngan ong kumne, ki leh sat ïa la ka jong ka jingim. Namar ka jingbym sngewthuh bha ïa kiei kiei kiba ïadei bad ka jingim jong u briew. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, ka jingkren jong nga ka dei, nga ai kyrteng na kane ka jaka, kane kan ai mynsiem ïa phi. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, Wat Ñiewbeiñ Ïalade. Wat ñiewbeiñ ïa la ka jong ka jingim. Wat ju ñiewbeiñ ïalade. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por. Nga kwah ïa kane kaba nga kren mynta ka sngi ba kan ïarap ïa phi ba phin ym shah ba u Soitan un leh ïa phi katba mon, bad ba ki jingeh kin pynïaid ïa phi, ki jingïakynduh, ki jingïashem kin pynlong ïa phi ba phin pyrkhat ba phim dei kiba donkam, bad nangta ba phin ñiewbeiñ ïa la ka jong ka jingim. Ngam kwah kumta. Kam pher phi ïakynduh aïu, kam pher phi ïashem kaei, kam pher phi bakla hangno, kam pher phi ïakynduh kaei kaei kaba phi fail ha kano kano ka bynta jong ka jingim jong phi. Nga kwah ba kane ka ktien kaba nga kren kan ïarap ïa phi ba phin shem biang ïa ka jingim, bad ba phin mad ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Te nga kwah ha kane ka por ba phin ïohsngew ïa kane ka jingkren kaba nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, ngan ong biang sa shisien, wat ñiewbeiñ ïa lade. Kata ka dei ka jingkren kaba nga kwah ba ngan da pynkynmaw sha phi man la ka por ba nga kren ha kane ka jingkren. Phi, namar ki briew tang tang shu bakla ngi klet. Haduh katno ngi long kiba donkam, ngi long kiba kordor. Ngi pynshong nongrim palat ïa lade ha kiei kiei. Ngi pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim ha ki jingïakynduh, ha ki jingjia. Teng teng ka poi ka por kaba ngi ïanujor lane ngi ïa compare ïa lade bad kiwei pat ki briew kiba biang. Bad ka pynlong ynda ngi ïohi kiwei ki briew ba ki biang bad ïa lade ba ngi khlem biang, ngi pyrshang ïa kaban ñiewbeiñ ïa la ka jong ka jingim. Ngi look down, kumba ong ka ktien English. Ngi ñiewbeiñ, ngi peit poh ïa la ka jong ka jingim. Nga duwai mynta ka sngi ba kane kan ym jia ha ka jingim jong phi. Kane kan ym long satia. Nga kwah ba mynta ka sngi ngan pyni ba phin dup sngewthuh, ba phin ym ñiewbeiñ ïa lade. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong eh, ka point kaba nga kwah ngin ïa kren ha kane ka por ba ngin ym dei ban ñiewbeiñ ïa lade, kaba nyngkong eh ka dei, ngan buh da kane ka ktien, pynbeit bha ïa ka rukom jong ka jingpyrkhat jong phi. Peit bha, ba phin peit bha ïa ka rukom pyrkhat jong phi. Namar lada phi bakla pyrkhat, lada kam don ka rukom pyrkhat kaba janai, kaba beit, kaba biang, ka rukom pyrkhat kaba katkum ka ktien ka jong U Blei, lada phi pyrkhat ïa kiei kiei haba phi ïakynduh, kan pynlong ïa phi, phin don ka jingsngewrem, phin don ka jingsngewpoh, phin don ka jingbymsngewlong, bad phi duh jingkyrmen, bad ka jingpyrkhat ka ñiad ïa u briew sha kiei kiei ki bym dei. Dei na kata ka daw nga ïeng hangne, nga kwah ngan ai phi kane ka ktien ka jong U Blei. Mynta ka sngi kaba nyngkong eh ka dei, pynbeit ïa ka rukom pyrkhat. Kata ka dei ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ngan kren. Ngan pule ïa phi na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 8, ngan pule ïa ka rukom pyrkhat ka jong u David. Ïohi ïa kane ka rukom pyrkhat, ïohi ïa kane ka ktien mynta ka sngi, kan kyllaiñ ïa ka jingim jong phi. Bad phin ïohi ka jingim jong phi kan dei kaba khraw ha kane ka pyrthei. Sngap bha, u David u ong kumne ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 8. Lada phin pule na ka dkhot kaba 3, ngan pule khyndiat iwei i ktien, u ong kumne: Haba nga pyrkhat, ngan sangeh shuwa kata. Haba nga pyrkhat. Ai ha kane ka por katba nga dang kren ba haba phi sngap, ai ka jingmut jingpyrkhat jong phi kan pynleit jingmut ïa kane kaba nga kren. Wat shah ba ka jingmut jong phi kan pyrkhat ïa kawei pat ha kane ka por. Namar kane ka dei ka ktien kaba nga kren sha phi kaba kordor palat. Kaba u David u ong, haba nga pyrkhat. U pyrkhat ïa ei? Sngap, ngan pule, u ong: Haba nga pyrkhat ïa ki bneng jong me, ka kam ki shynriah kti ki jong me, u bnai bad ki khlur kiba me buh. Nga pyrkhat ïa ka jingkhraw jong ki met bneng. Nga pyrkhat ïa ka jingpynlong ka jong U Blei ïa kane ka cosmos, ïa kane ka universe. Bad haba u peit ïa u bnai, ki khlur, ïa ka sngi, ïa ki met bneng, u kum pyrkhat. Nga kwah phi ruh ha kane ka por katba nga dang kren, pyrkhat. Bad u David u ong, haba nga pyrkhat ïa ki bneng jong me, ki kam ki shynriah kti jong me, u bnai bad ki khlur kiba me la buh. U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? Phi, ynda haba phi pyrkhat ha ka rukom pyrkhat katkum ka ktien jong U Blei, Phin lap ba ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. U ong haba me pyrkhat ïa ki kam bad ki shynriah kti jong me, U Blei bad ki khlur, ka mut ïa ki met bneng. Bad haba u pyrkhat pat ïa la ka jong ka jingim, u ong, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? U ong kumno, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Ha kiwei ki kyntien, ynda haba u David u pyrkhat shaphang ka jingkhraw jong ka jingpynlong jong U Blei, um lah mutdur kumno ba U Blei u dang wan peit kum ïa ngi ki briew kiba rit tam na ki jingthaw jong U Blei. U ong, u long aïu u briew ba me dang wan khmih ïa u? Bad u ong shuh shuh, u ong kumne, naba me pynlong ïa u khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Bad me pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingpyndonkam. Me la pynlong ïa u ba un ïoh ka jingsynshar halor ki jingleh ki kti ki jong me. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki slajat jong u, ïa ki langbrot, ïa ki masi, ki mrad khlaw ruh, ki sim bneng bad ki dohkha ka duriaw, ïa kiei kiei ruh kiba ïaid ïa ki lynti ka duriaw. A Trai, U Trai jong ngi, katno kaba don burom long ka kyrteng ka jong me ha ka khyndew baroh. Phi, ynda haba u pyrkhat, u ïohi ba wat lada U Blei u thaw kat ïa kine ki met bneng kiba ngim lah ban tip lut, hynrei une U Blei u dang pyrkhat ïa u briew. Bad ym dei tang ba u shu pyrkhat, u pynlong ïa u khyndiat khampoh ban ïa U Blei, ong ka Baibl. Shim na ka original translation ka ong, me pynlong ïa u khampoh ban ïa U Blei. Bad da phi peit nangne ka ong, me pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad da ka jingpyndonkam. Me pynlong ïa u ba un synshar ïa ki jingleh jong me, me buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki slajat jong u. Phi, ynda u pyrkhat bha, u ïohi pleng, wat lada ngi dei tang ki jingthaw kiba rit, hynrei U Blei u dang peit sha ngi. Ym dei tang ba u peit sha ngi, u da buh ïa ngi ba ngin lah ban synshar ha kane ka jingim. U dei u briew ba lah ban pynïaid ïa ki jingthaw ki jong U Blei. U bym myntoi tang ba U Blei u la buh ha u ïa kata ka jingkhraw ba u lah ban pynïaid, u briew barit u lah ban pynïaid ïa u hati. U briew barit u lah ban pynïaid ïa kiei kiei kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, balei phin ñiewbeiñ ïa la ka jong ka jingim? Balei phim pyrkhat haduh katno ba U Blei u peit ïa ka jingim jong phi? Haduh katno ba U Blei u thep ha phi ïa kaei kaei kaba khraw? Balei pyrkhat ba phi ïapher na kiwei pat? Balei mut ba U Blei u thaw ïa uwei da kumwei, uwei da kumwei, em. U Blei u thaw ïa u briew. Bad u David u ong, haba u ong u briew, ka mut ki briew baroh kiba don ha kane ka pyrthei ki long aïu, Trai, ba me wan khmih ïa u? Te ka daw nga sa ai hangne kane ka ktien. Balei phin ñiewbeiñ ïalade? Lada phi ñiewbeiñ, ka mut phi khlem pyrkhat bha. Lada phi pyrkhat bha ha kane ka rukom, phin ïohi haduh katno ba U Blei na bneng u pyrkhat kaba khraw ka jingim jong ngi. Sngew lehnohei ïa ki briew ba ki peit ïa kiei kiei ki jingjia sawdong, ba ki peit ïa ki jingeh kiba ki ïakynduh. Bad haba ki phai sawdong ki ïohi tang ka jingduh jingkyrmen. Bad ka wan ka sur kaba condemn ïa ki da lade lade. Nga kwah mynta ka sngi wat leit pynrem da lade lade. Kan ïalam ïa phi sha ka jaka kaba phin leh kulmar, phi lah ban shim wat ïa la ka jong ka jingim. Hynrei mynta ka sngi nga kwah phin kynther ïa kata da kaba phi pyrkhat haduh katno ba U Blei u khmih ïa nga bad ïa phi, bad u buh ïa ngi ba ngin long kiba lah ban synshar ha ki jingpynlong ki jong u. Phi, u David u don kumne ka rukom pyrkhat. Shong sha lum, uwei u briew dang khynnah rit, tang bad ki mrad, tang bad ki langbrot. Ynda u peit ïa ka lum ka wah u ïohi u bnai, ki khlur mynmiet. Ka rukom pyrkhat jong u ka dei kaba beit, u pyrkhat, Trai, lada kat kitei ki jingthaw, kumno me pyrkhat ïa nga, u briew ba sha nongkyndong, bym don ei ei, u khynnah rit. Hynrei U Blei u dang pyrkhat ïa u David ba lada phi nang ban pyrkhat kumta, phin ïohi ka jingim jong phi kan kylla long da kumwei pat. Wat ñiewbeiñ ïa lade. Pule kane kajuh ka Salm kaba 139, sngap ngan pule. Kane ka Salm ka ong kumne ha ka dkhot kaba 17. Kane ruh ka dei ka Salm kaba u David u rwai ha khmat jong U Blei. Une u briew phi u ïohi kumne, u nang ban pyrkhat. Peit u ong kumne ha ka lynnong kaba 139 ka kitab Salm ka dkhot kaba 17 u ong, katno kiba kordor ïa nga, A U Blei, ki long ki jingpyrkhat jong me. Katno kaba khraw ka jinglum jong ki, lada nga ñiew ïa ki, ki kham bun ban ïohshap. Haba nga peit nga shu bad me, ha kiwei ki ktien, ynda haba nga peit pleng nga don bad me, Trai. Bad nga kwah ha kane ka por ba phin sdang ban ïoh ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba da kaba phi pynbeit ïa ka rukom pyrkhat jong phi. Ym lei lei te lada phi ïakynduh jingeh mynta, lada phi pynbeit shuwa ïa ka jingmut jong phi, phin ïohi kaei kaei kan beit. Pynbeit bha ïa ka jingmut jong phi. Nai pyrkhat kumba pyrkhat ki briew, ba phi peit ïa ka pisa, phi peit ïa ka kam, phi peit ïa ka family, phi peit ïa ka jingjia sawdong. Nai pyrkhat kumta. Ïohi ïa lade ba phi don ei ei kaba khraw kaba U Blei u la buh ha ka jingim jong phi. Katno kiba kordor ki jingpyrkhat jong U Blei ki long ki jingpyrkhat jong me nga. Katno, katno, katno kaba khraw ka jinglum jong ki, ong u David. Te ka daw nga kren nangne namar ba nga tip ïa ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Nga ju pyrkhat ïa kane man la ka por, ma nong Trai. Na pdeng ki 7 billion ki briew kiba don mynta ha ka pyrthei, Trai, me dang wan khmih kum ïa nga. Bad nga sa sngewthuh pleng ngi don ei ei ha ka jingim. Bad U Blei u ïohi ïa ngi. Mutdur lada ngi pyrkhat ba hapoh ki 7 billion leh aïu ïa ngi. Hynrei U Blei u peit sha ngi. U ithuh ïa phi da ka kyrteng. U tip hangno phi don. Pynbeit ïa ka rukom pyrkhat. Wat ñiewbeiñ ïa lade. Namar U Blei u peit ïa phi. U ïohi ïa phi. Soitan un tap ïa phi da ki rukom pyrkhat jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei, nga kwah mynta ka sngi lem bad kane ka khubor kaba nga kren, kan kylli biang ïa phi, phin lah ban ïeng joit ban ïaid shakhmat. Phi tip, lyngba kane ka jingkren ngan pyni ïa phi kane. Haduh katno ka jingim jong ngi ka kordor. Haduh katno phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Nga la kren teng shisien ïa kane. Ba U Jisu u kren ïa kane ka pharshi. U ong kumne ha ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 13. Ngan pule na ka dkhot kaba 43. Ka hima ki bneng ka long kum u nongkhaïi uba wad ïa ki mawlynnai ba kordor. Bad ba u la shem ïa uwei u mawlynnai uba kordor, u leit die noh ïa kiei kiei baroh katba u don, bad u thied ïa uta. Phi tip kane ka pharshi, phi hap ban sngewthuh bha ïa ka. Nga ju ong ïa kane, naduh mynshuwa ruh nga ong. Nga mynshuwa nga dang shu sdang pule Baibl. Nga pyrkhat ba ka hima ki bneng ka long kum u nongkhaïi uba wad mawlynnai ba kordor. Nga nang pyrkhat ba dei ma ngi ba wad mawlynnai. Bad ynda ngi shem ïa uwei u mawlynnai, ngi die lut kiei kiei baroh. Nga pyrkhat da kata ka rukom. Hynrei hadien nga ïoh da kawei pat ka jingshai. Ba pleng ka hima ki bneng, ka mut ka rukom long jong ka hima ka jong U Blei. Ka long thik kum u briew uba long u kynja nongkhaïi, uba wad ïa ki mawlynnai kiba kordor. Kane ka kren ïa U Jisu Khrist ba u mih na bneng, u wan sha kane ka pyrthei, u long kum u nongkhaïi uba rah bad ka spah kaba khraw, bad u wan wad ban thied mawlynnai. Bad ynda u lap ïa uwei u mawlynnai uba kordor, u leit u die lut baroh bad u thied ïa uta. Da phi sngewthuh ïa kane mynta ka sngi, kan pynlong ïa phi ba phin sdang ban kheiñkor la ka jong ka jingim. Ba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u wan na bneng, wan wad ïa nga bad ïa phi. Bad ynda u shem ïa nga bad ïa phi, u die lut ïa kiei kiei. Phi tip u die ïa kaei? U die ïa ka burom jong ka bneng kaba u don. U die lut ïa la ka jong ka jingim da kaba u ïap ha ka diengphna. Bad da ka snam jong u thied ïa nga bad ïa phi da ka dor kaba rem. Dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, balei phin ñiewbeiñ ïa lade? Haba U Blei u shim ïa phi, phi dei u mawlynnai, u mawkordor ha khmat jong U Blei. Bad u da thied ïa phi da ka dor kaba rem, ym dei da ka pisa, ym dei da ka tyngka, ym dei da ka rupa, ym dei da ka ksiar. U thied ïa phi da la ka jong ka jingim, u ïap ha ka diengphna, u pynmih ïa ka snam bad u thied ïa phi. Lada phi sngewthuh kumta ïa ka ktien ka jong U Blei, kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh haduh katno ka jingim jong nga jong phi ka long kaba kordor ha khmat jong U Blei. Haduh katno. Haduh katno ba ka dei kaba kordor ba U Blei na bneng u khlem wan na bneng ban siewspah ïa ki mrad. U khlem wan na bneng ban siewspah ïa ki sim bneng. U khlem wan na bneng ban ïap ha ka diengphna ban thied ïa kane ka pyrthei, em. U Jisu u wan na bneng kum u nongkhaïi. U wan ban wad ïa nga bad ïa phi ki briew kiba kordor palat ha ka dohnud jong U Blei. Bad ynda u lap ïa ngi u die lut, kaba mut u aiti la ka jong ka jingim. U ïap ha ka diengphna. Thied ïa ngi da ka dor kaba rem. Bad u siewspah ïa ngi na ka jinglong pop. Ban pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei kiba kordor. Te ka daw nga ju pyrkhat ïa kane ka dor. Nga ju sngewthuh ban ong, Trai, pleng, teng teng ngi ñiewbeiñ ïa lade. Ngi ñiewbeiñ ma ngi da lade lade, katba U Blei u khlem ñiewbeiñ ïa ngi. Phi tip ha ka shithi sha ki nong Rom, ngan pule ka lynnong kaba 5. Phin da pule ka shithi ka jong u Apostol Paul haba u thoh sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5, ngan pule na ka dkhot ba 6, u ong kumne. Namar U Khrist mynba ngi dang long kiba tlot bor, hamar kaba biang ka ïa u la ïap ïapli ïa ki bym riewblei, ïa nga bad ïa phi. Namar ym ju don uban ïap ïapli uba hok, hynrei lehse don uba nud wat ban ïap ïapli uba bha sbun. Sngap ha mo, ngan pule kane ka dkhot, nga kwah phin ïohi ïa lade ba phi dei kiba donkam. Phi dei kiba kordor. Peit ka Baibl ka ong kumne. Hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi, ba haba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Khamtam shibun haba mynta la pynksan ïa ngi da ka snam jong u, yn pynim ïa ngi da u na kata ka jingbitar U Blei. Namar lada mynba ngi la long ki nongshun, la pynïasuk noh ïa ngi bad U Blei da ka jingïap u Khun jong u. Khamtam, khamtam shibun haba la pynïasuk ïa ngi, yn pynim ïa ngi da ka jingim jong u. Bad ym tang kumta, hynrei ngi sngewkmen ruh ha U Blei hi da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da uba mynta ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingpynïasuk. Phi, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin da pyrkhat bha mynta ka sngi. Ngi dei kiba tlot, ngi dei ki bym riewblei, ngi dei kiba, ngan ong beit kumne, ngi dei kiba, mo, ki bym don jingmyntoi ka jingshisha. Hynrei U Jisu, ong ka Baibl, u la wan ha kaba biang ka ïa ban ïap ïapli na bynta jong ngi ki bym riewblei. U la pyni ïa la ka jong ka jingïeit, ong ka Baibl, U Blei jong ngi u la pyni ïa la ka jong ka jingïeit. Haba ngi dang long kiba pop, U Jisu Khrist u la ïap ïapli na bynta jong ngi. Ba u kwah ban pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Phi, kane ka pyrthei kaba ngi im, ka dei ka pyrthei kaba peit ïa ki briew tang ïa ka jingïohi jong ki. Ngi peit ïa uwei u briew ba u kham nang kham stad, ba u kham don burom, ngi pyrkhat ba uto u briew u dei uba kordor. Ngi peit ïa uwei u briew ba u kham tipsngi, u kham pule, u kham biang, ngi ong uto u briew u dei uba kordor. Hooid, ngam ñiewbeiñ ïa kata. Peit ïa ki briew ba wan na ki longïing longsem kiba dap ba biang, kiba don burom. Ngi peit ngi ong te kito ki briew te ki dei kiba khraw. Hynrei sha ngan ong ïa phi, U Blei um peit da kata ka rukom. U peit sha nga bad sha phi, u ïohi ba ka don kaei kaei hapoh jong ngi kaba khraw, kaba kordor, bad U tip ba ka dei ka dor kaba rem. Kynmaw, ka mynsiem jong nga bad jong phi ka dei kaba rem katta katta. Ka shongdor kat ka jingïap ka jong U Jisu Khrist. Bad U Blei u kwah ïa ka ban pynpaw sha phi mynta ka sngi. Katba nga nang hikai, nga nang kren ïa phi nangne, ba phin ym pyrkhat ïa lade ban condemn da lade, lade ban pynjot noh ïa la ka jong ka jingim. Don ki briew kiba, ngan kren la ka kren ha kane ka por, don ki briew ki bym lah shuh ban lait na ka addiction. Phi dih haduh ba phi ong ngan da ïap noh. Phin ïohbeiñ da lade lade, lada phi kwah ban lait, don ka lynti bad U Blei. Phi tip, uno uno u briew ba ïashem shisha ïa U Jisu Khrist, u lah beit ban lait na kano kano ka jingteh mraw jong ka jingmlien basniew. Don ki briew kiba don ki jingjia kiba pher bapher. Don kiba ïakhlad noh bad ka lok lane, ïakhlad noh bad ka ïing ka sem lane, duh ka kam ka jam, ki dih da ka kiad ba ki kwah ban ïap noh. Balei phin leh kumta? Balei haba phi duh ïa kato phi pynjot sa ïa lade? Ka mut aïu kata ka jingim? Wat leit shah ba u Soitan un tap matlah ïa ka jingim jong phi da kata ka rukom. Da kaba phi duh ïa kato, phi dih sa da ka kiad, phi pynjot ïa la ka jong ka jingim. Ka jingim jong phi ka jot. Ym don ei ei ruh em, kaba jot ka dei ka jong phi. Bad lada phi leit na kane ka pyrthei phin poi sha dujok. Bad wat leit ong ka la kut ïa nga, em, kam kut, namar ka don sa ka jingbishar ha lyndet jong kata. Ka long thik kumba nga kren mynta kane ka Sunday kaba la dep, ba don ki briew kiba shim ïa la ka jong ka jingim. Wat lada kam dei da u tyllai phasi, kam dei da ki noh ïap, hynrei ki don kiba dih da ka jingdih haduh ba kin da ïap. Ka dei ka suicidal kata. Ka dei ka jingpynïap ïa lade kata ruh. Nai leh kumta. Phim tip ba U Jisu u wan wad ïa phi. Phi long kiba kordor palat ha ki khmat ki jong U Blei. Kaba eh ïa phi ka long, da u lap phim treh ban wan. Da u mut ban thied ïa phi phim treh. Da u kwah ban map ïa phi phim treh pdiang. Da u kwah ban khot ïa phi phin shakri, phim treh ban shakri. Kata te ka dei kaba eh, hynrei lada phi kloi ïa ka ban phai sha U Blei wat ha kane ka sngi ruh, U Jisu u dang kner la ki kti ban ïa kdup ïa phi, ban pdiang ïa phi. Namar phi long kiba kordor palat ha ka dohnud ka jong U Blei. Balei nga kren haduh katne? Namar nga shait lap ïa ki briew. Nga ïohi, wat ka jingim jong nga mynshuwa nga ñiewbeiñ ïa lade. Nga pyrkhat ba ngam long, fail lut ki career, ki jingthmu, mo, ki aim, ki goal jong ngi baroh ki pulam lut, bad nga pyrkhat ka la kut katto, hynrei ngam shym poi pyrkhat ba U Blei un wan wad ïa nga ha ka por kaba ngam poi pyrkhat. Bad ba u ong ïa nga, lada baroh ym don shuh ba ñiewkor, ym don ba ïeit shuh ïa me, nga nga dang ïeit ïa me. Ba dei kata kaba pynlong ïa nga ba ngan ïoh biang ïa ka jingkyrmen ha ka jingim. Phi, ka rukom pynbeit ïa ka rukom pyrkhat ka donkam. Bad kaba ar ka dei, lada phi ïohi ba phi dei kiba kordor ha khmat jong U Blei, kan ïarap ïa phi ba phin ym ñiewbeiñ da lade ïa lade. Mano ba lah ban mutdur ba ma nga ngan ïeng hangne, ngan kren, ngan ai ka ktien ka jong U Blei sha phi? Lada phin ïohi ïa nga, ïa ka jingim jong nga ïa ki phew phew snem mynshuwa, ha ka por ba ngam pat tip ïa U Blei, ka poi ka por kaba nga la ñiewpoh ïa la ka jong ka jingim, ñiewbeiñ. Hynrei nga shem ba U Blei u ïeit palat. Khraw palat. Na kata ka daw tu ka Salm kaba nga pule ïa phi mynne naduh ba sdang, ba phra, na ka dkhot ba lai, ba ong, haba nga pyrkhat ïa ki kam ki shynriahti jong U Blei, u briew u long aïu? Bad ka don ka por kaba nga ju jaw mat na nga pyrkhat ïa kata. Nga long aïu, Trai, ba me wan wad ïa nga? Nga long aïu, Trai, me donkam aïu ïa nga? Hynrei plie nga lap ba U Blei, wat na pdeng ki 7 billion ki briew, u dang don ka dohnud ban pyrkhat kum ïa nga. Kajuh U Blei u pyrkhat ïa phi ruh. Namar phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Um kwah phin leit dujok. Um kwah phin ïap. U la thaw ka lad ba lyngba ka jingïap jong U Jisu u la ïap ïapli na bynta jong ngi, ba ma nga bad ma phi ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad ha kane ka por nga kwah ngan pyni ïa phi ba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, wat ñiewbeiñ ïa lade. Nga ïohi u Soitan u ïarap bha ïa ki briew ba ynda ki don kumne ka rukom pyrkhat ba ki ñiewbeiñ ïa lade, na ki shah kren ïa ki briew, na ki shah, mo, ki shah kynnoh ïa ka bym dei, teng teng ki shah kren, ki shah, mo, ki shah ong noh da kawei ka kyntien, ki shah pynlehrain. ka don ka jingsngewrem, bad don ki briew kiba mong sah shapoh, bad ka khlem khiah kata ka jingshah kren, bad ki da pyrkhat ruh ba ki dei ki briew ki bym myntoi. Bad don pyrshang jong ki, ki kut noh, poi sha ka depression, ki ïap. Bad ka shu kut noh ka jingim. Nga kwah mynta ka sngi, beh ïa kaba kum kata ka rukom pyrkhat, kynmaw, U Blei u khlem pyrkhat kumta ïa phi. U ïeit ïa phi, u kwah ba phin ïoh ïa ka jingim bymjukut. U kwah ba ha kane ka pyrthei ïa ba phi im hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen, ki jingeh, ryngkat bad U Blei. Lada phi ïohi haduh katno ba u kheiñkor ïa ka jingim jong phi jong nga, ïeng biang phin ïohi ka don kaba kordor ka jingim jong phi. David u ong ïa kine ki ktien, ngan pynkynmaw biang phi, u ong, a katno kiba kordor ki jingpyrkhat ki jong me. Katno ki jingmut jong me kiba bha ki long ïa ka jingim jong nga. Nga ba ngan ñiew ngam lah ñiew ïa ki. Hynrei ba nga pyrkhat nga shu don bad me, Trai. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren jong nga kan ïarap ïa phi, ba phin ym ñiew beiñ ïa lade. Kaba nyngkong kaba nga kren ne ka dei pynbeit ïa ka rukom pyrkhat. Kaba ar nga kren, ïohi haduh katno phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Bad khatduh ha kane ka por nga kwah phin sngap bha. Wat leit klet ba phi don hapoh ka plan jong U Blei. U Blei u don ka plan, u don ka jingthmu ïa ka jingim jong phi. Ym ju don briew ba wan sha ka pyrthei ba shu wan na ka wan to, shu kha, shu ïap, shu bam, shu, ym dei kumta. Ka plan jong U Blei ïa phi haba u pynsah haduh mynta ka sngi ka dei ba u don ei ei ba un leh lyngba ka jingim jong phi. Nga sngewtynnat ba nga kren ïa kane. Nga ïohi ba ki don ki briew kiba la bakla lut ha ka jingim. Ba ki pyrkhat ba ka jingim jong ki ka dei ka bym myntoi, ka bym donkam. Hynrei sha ngan ong ïa phi, U Blei u wan wad kum ïa phi. Bad u kwah ba phin tip ba phi don hapoh ka plan ka jong U Blei. To ngan pule ïa phi kawei ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh ha ka jingthoh ka jong u na ka lynnong kaba 2 Ephesus. Ngan pule na ka dkhot kaba 4. Ka ong ïa kine ki ktien. Hynrei U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit kaba khraw jong u da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba ïap da ka jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Da ka jingaiei la pynim ïa phi. Sngap mo, ngan da pyni ïa phi kine ki ktien. Bad u la pynmih ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Sngap ïa kine ki dkhot. Ba un ïoh pyni ha ki rta ki ban sa wan ïa kata ka jingkynrei eh ka jingaiei jong u ha ka jingleh sbun sha ngi ha U Khrist Jisu. Phi i balei U Blei u wan wad ïa ngi? Ka Baibl ka ong ne, U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei. Namar ka jingïeit kaba khraw jong u da kaba u la ïeit ïa ngi, mynba ngi la long kiba ïap da ka jingryngkang, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Phi tip balei u wan wad ïa ngi haba ngi don ha ka jaka ka bym long? Ngi don ha ka jaka ka bym i long, wat ha ka imlang sahlang. Lehse lada don hapdeng jong phi ne phim i long hapdeng ka ïing ka sem, phim i long kiba biang wat ban don ha kane ka pyrthei. Bad teng teng phi shait pyrkhat ba ka jingim jong phi kam myntoi ïano ïano ruh. Hynrei wat leit klet, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, wat mynba ngi long kiba ïap da ka jingryngkang, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Phi tip balei u pynim ïa ngi? Balei u kwah ban wan wad ïa phi? Balei u kwah ban ïalam biang ïa phi na katu ka jaka kaba phi don ha ka rukom pyrkhat kaba bakla? Balei u kwah ban ai kane ka ktien kaba nga kren mynta ka sngi? Ka daw ka dei, u ong ïa kine ki ktien, ngan pule biang ïa kane ka dkhot kaba bud, ka dkhot kaba 7. Sngap ïa kane ka dkhot, ka ong kumne: Ba un ïoh pyni Nga shait sngewtynnat ïa kata ka ktien ba U Blei u pynim ïa ngi da ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. U kwah ban show ïa ngi, ban pyni ïa ngi sha kine ki rta ki ban sa wan, sha kane ka pyrthei sngi, sha kata ka ban sa wan ruh, u kwah ban pyni haduh katno ka khraw ka jingaiei ka jong U Blei. Balei mut U Blei u pynim ïa ngi, u sei ïa ngi na ka jaka ka bym long, ba un pyni haduh katno ba ngi khlaiñ ma ngi, ba ngi lah ma ngi, ba ngi stad ma ngi, em. U Blei u shim ïa phi na ka jaka ka bym don jingmyntoi, kaba duh jingkyrmen, na ka jaka kaba phi long hopeless. U pynim ïa phi da ka jingïap jong U Jisu Khrist bad u da kwah ban sei ïa phi. Namar u don ka plan. Bad ka plan ka jong U Blei ka dei, u kwah ban show, nga buh da kata ka ktien, u kwah ban pyni sha ka rta ki ban sa wan sha kane ka pyrthei sngi kaba ngi im, haduh katno ka jingaiei ka jong U Blei ka khraw ha ka jingim jong ngi. Te ka daw nga sngew lehnohei lada phim ïoh ïa kine kiei kiei. Phi tip U Blei u da shim khnang da kata kaba la ñiewbeiñ, u shim khnang da kata kaba la ñiewpoh, u shim khnang da kata kaba la condemn, u shim khnang da kata ka bym long ei ei. Namar u kwah ban pynlong ei ei ba ki briew kin ïohi ym dei ka burom jong kito ki briew, hynrei ba kin ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei lyngba ka jingaiei kaba lyngba U Jisu Khrist. Wan sha U Jisu. Ai la ka jong ka jingim sa shisien. Ïeng jait, kynther ïa katu ka drugs. Kynther ïa katu ka rukom pyrkhat ba phin pynïap ïa la ka jong ka jingim. Kynther ïa katu ka rukom pyrkhat ban ong nga bym myntoi, nga bym ïaryngkat shuh bad kiwei. Kynther ïa kata, ïeng jait, ïaid shakhmat. Wat leit pyrkhat, kynmaw ba ïing jong phi ka dei kaba don burom. Phi dei kiba don burom. Kam pher ka jia aïu. Wat ju shong ïa ki jingjia sawdong. Nga kwah phin pyrkhat da ka lynti kaba beit, katkum ba nga la hikai. Bad sdang ban ïohi haduh katno phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Bad nga kwah ruh ba phin tip ba phi don hapoh ka plan kaba khuid, kaba khraw ka jong U Blei na bymjukut. Lada phi ïoh ïa kane ka ktien mynta ka sngi, kan pynlong ïa phi ba phin ym ñiewbeiñ ïa la ka jong ka jingim, ba phin ym ñiewpoh ïa lade, ba phin ym shu im kulmar ha kane ka pyrthei, hynrei ba phin ïeng jait ban leh ei ei na ka bynta U Trai. Nga ïohi ba katba nga dang kren nangne, don na pdeng jong phi katba phi dang sngap ïa nga. Phi pyrshang ban ïaleh pyrshah wat ïa ki briew. Phi pyrshang ban pynhiar kput namar phi shem ba ka jingim jong phi ka long desperate, phi kulmar. Phi pynjot ïa la ka jong ka jingim da kiei kiei, phi pyrshang ban leh kulmar namar ba ka fail lut ka jingthmu ka plan baroh. Kata ka nang pynlong ïa phi, phi nang jot nang jot. Nga kwah mynta ka sngi pynbeit ïa la ka jong ka rukom pyrkhat. Tip ba phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Wat leit klet, phi don hapoh ka plan kaba khuid ka jong U Blei. Ba phin ïohi mynta ka sngi, lada phi phai sha U Jisu Khrist, phin ïohi U Blei u don ïa kaban pynïeng pat ïa phi. Soitan um ïoh lad ïa kaban pynrem ïa phi. Bad phin ïoh ban long ka jingkyrkhu sha kiwei pat ki briew. Te ngam don shuh shibun ka por, nga kwah kane ka por ba ngan kyntu ïa phi katba nga dang kren nangne. Nga kwah ba phin ïai sngap ïa kane ka jingkren. Ban ïohi haduh katno phi long precious, phi kordor ha ki khmat jong U Blei. Un ym shah ba phin shu leit noh na kane ka pyrthei khlem da pyndep ïa ka plan ka jong U Blei ha ka jingim. U Blei u don ka jingthmu ïa phi, u ïeit ïa phi, u kwah phin ïeng. Wat ñiewbeiñ ïa lade. Ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Phai sha U Jisu Khrist. Khot ïa ka kyrteng ka jong u. Ïeng jait. Ngin ïa duwai. Thoh ha ka message. Phi ïoh ïa ki comments, nga kwah phin thoh. Ka long ka jingkyrkhu, ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Ko Trai, nga ïeng na kane ka jaka, Blei, hapoh ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga sngewthuh, ko Trai, ba katba nga dang kren ïa kane ka jingkren, me pynshlei ïa nga, ko Trai, me pynpaw ruh ba don ki briew kiba mut wat ban shim noh ïa la ka jong ka jingim. Don na pdeng jong ki, ko Pa Blei, kiba mut ïa kaban leh sat ïa la ka jong ka jingim. Hynrei Trai, kane ka ktien kan pyllait ïa ki nangta. Kin phai sha me, namar me don ka jingaiei kaba me kwah ban pyni sha kane ka pateng kaban sa wan. Haduh katno ka khraw ka jingaiei ka jong me haba me pyllait ïa ka jingim jong ki. Trai, nga beh ïa kano kano ka bor jingdum kan ym lah ban ktah ïa ki. Ai ba ha kane ka sngi kan don ka jingtrei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ki. Kin ïeng jait, kin shakri ïa me. Ngi ai lut sha me ka burom, ko Pa. Ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Bad nga da khmih lynti ba kane ka jingkren kan pynlong ïa ki kin Trai ba kin lah ban pyndep ïa kata kaba me la buh ha ka jingim. Ngi ai lut sha me ka jingnguh, ka jingïaroh, ka jingpyndonkam. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.